play pigi perlok ngap diang sopai pi season 4 leng bakan ke video bat mentah kesini ngawan ra sepi ya ke jing keren bat iba lari suciang hadin bangayu i ya ke ke ba ilapu sepo ke YouTube channel ke jong i ba nakaliang ke jongki ki penlong ya kata online acting competition ha ke ba ka first prize kandai live hojar, second prize kandai ar hojar, but third prize kandai hojar. Tele se kani kalong kalat ke kebuksiar ke keburupa nak benta jong pi ki badon ya ke interest bat ki badon sab de tungin ngap bangin pelit jimut kenang bangin tip kambenia bat bangin tip komno bangi dai banle ban yesim benta ha kanika online competition de ngap mentangin wanra sepi ya ke jingi keren bat inong penia bat ibadi try ru jong kanika YouTube channel te bak lari kai ke jing kwa lani ke kata ke jing angnut ke jong pi ke ba penlong ya pi ban sim ya kanika senjam ba pin pli ketika platform nam ta kiniki kun samla jongi boleh sibun ba PS lengdo bat kumjuk boleh sibun ya piki viewers barok ki ba page ya kaneka YouTube channel PS lengdo te sachin mentah ngatrai dang stay tam ngidang sudah bi kendu te menne platform yang akum tu pi ong bang aku ban lek koi ke program bat pi tengaru ngala pelaj por khnang namar belai pilong i porlok i basong tenat akajuk ke por te khendiat nga syukwa ban batai halor kane ka jing temu ka kamdei ka jing temu jonga marwei ngang ong no katim jonga as a whole katim na ka film kome jonga rangkat bar ki artist ki jonga ki technician ki jonga long ki ai jing mut lang ki ong next film ngin yale kumno the next film ro kamot ngin haban ai audition biang long process ta tingi ong why not bangin le no da ka wei ka kerja kontes masih orang nak ngi ai kerteng ya ka mobile short video contest andai kane kam da de ban ong ba pin hap snai ki film pin hap edit pin ai background music kam da de kam ta ngi kwa ba pin shoot kum kerja long ngi kwa bet ba ka team ka main team hi ka bangi fokus kan long bet komei namar kajing temu jonga kalau ban promote ya kane ka film jonga at the same time ngan yo ru ka kabu ban jiet yakine ki ban sim bentah akane ka platform akane ka YouTube channel long ladangi ibit yaki ngin sajit yaki haka next project kemudian nak kalian jong pi don ke jing temu ban sa pelaj lane ban sa ring dur biang ka film ne pi dang don nila da produce ka script kala ready na dong sadong handai mentangi up setang ban pelaj akane ka film kome jonga marsin kut kane na pohol ngin sedang no ya ka shooting ka script kalau long ready de ki artist iweru ngin podcast na marbele hoy ki don kato kat ki artist ki bangala action khmat mo ki bangan sa cast ki hakane ka film andai nga kumbangala ong thiman hakane ka interview ko wala dep ro kaman in every film of mine na kwa beban cast ki new faces ta long ladangim island mangi manopat ken ban island hoy kadai te ka jing thmu jongi ban pelong ya kane ka contest ka long ba ka price rungi ai ka ba kham he hi namar bele ngi kwa ba kita ki riu don sap le se kila bande na nong sor na nong kendong ki don na ro kat badang poi kane ka network jong ka mobile kin yo i ya kane ka khubor lengba kane ka channel ka jong pi PS lengdo YouTube channel bat kin sim kya ya kane ba lada ki don ki khun samla ki khun ki hap ki barit ki badon ya ka sap ka phong ban ak kin sngo bha ban ai man siam ya ki khun la jong ya ki bahing la jong bakin ak bat ka jing ak kan long kan om duna ya ka lai minute bat kan om dei ban tam ya ka 10 minute ka thim ka bangi bu hangne ka long komei andrei om tang kata la da ki wei ki thim kat haba phi ngolong comfortable phila ban le te kamut menta kani ka jing ong jong phi ba ong online acting mah competition te kamut kila ban ak individual ne marwei ne kila ban ak daga group ne hakano ka rukom ha ka jing nas ko tena kata jing kile jong pe long kabangin kam fokus si kan long solo kamut ba ak marwei individual breu bala ban ak marwei kumbadon line saungot ki artis hajan jong u kamut udah bala tebet andai wala kataru ka overall judgment kan song haki judge namar nga ngala de penkre lupa arngut ki judge te ka result kan long ka judgment kan long 50% naka views naka likes naka comments but 50% ka judgment kan de na kita ki judge kiba naka liang jong ka suciang arts entertainment kala de penbu ada ready te to stenat de kata ka jing penshai na liang jong pi te balari pila ban ya thu katno ka prize kiba job ya kanika online acting competition pi ai na kaliang ka jong pi ka first prize don hakiwei ki jing yakop la ni ki competition mo ngi bu bai lai tali ki prize ka first prize second prize but
third prize. Third prize. Te kap nang kong ka de lai 4,000, baar ar 4,000, Wajar. bat balai 10,000. Nalor kata kin sadon ru ki consolation prize na kabenta ki bolong best special acting teh balong best performance ka acting, and then best dialogue delivery, best child artist, best script. Ya kita rokin sadon hiki khusnam. Te kendiat mo let's say ngate ngam dat don idea ka baya dei bat kini ki film line mo. Andai let's say ngasu bu tang ka jingkli let's say kan dei tang ka common sense ka jingkli na kaliang jonga. Ba let's say kin sadon ki ba kwa ban tip let's say phang kan nika. Pin judge hakan nu ka benta ha ka baya dei bat ka acting pin judge ya ka dialogues pin judge ka acting jongki pin judge hakan nu ka kom Ka judgment kan long by overall judgment ngi hapet bat ka acting, bat ka body language, bat ka dialogue delivery. Te na kita ngin jet ban kong ba arbalai. Hadin kata le se undon pat u artis uba duna palat ka performance jung u ka body language. Kat ba ka dialogue delivery jung u ka klai. Dan pat uba duna ka dialogue kat ba ka acting jung u ka expression jung u ka biang. Te na kata ka daw ngi bu ya kini ki kategori ki ba best dialogue, best acting, lane best child artist, best script ya kita rong ibu lang. Kenang ba kinom don ka jingdu mensiam. Te ko beli sibun balari ka balong ngau tenat hadu kata-kata mah kani ka platform ka ba pipli namta kini ki thei kirang donsap jongi hang nepok gari khasi. Te na kaliang ka jongpi. To batai pensai kendiat ba naduk lano pi sedang ban pediang no ya kini ki ba kwa ban sim bentah. Te kat kum ka jing temu ka jongi let's say da kumno nadu arpo praterik une ubnai ubamenta namar nga ngadon kata ka jingit kum ki khasi ki ju ong ma kam ju bha ban sedang kanu ka kam ha ubnai yayong te bangan kam su ubnai yayong tengam kwa bat dalakur ubnai yayong mi sa ubnai me pat ngasu makala lem palat tengah kwa heba lada don kino ki bakwa ban sna video kin sngo bha ban pha no nadu arpo praterik menta ubnai ngin ya pediang no bat kin pha haka email ID Larry Suchiang LARRYSUCHIANG28@gmail.com. Lane dapi kuat ban tip company syuk pila ban call ha number prah nyo nriu prah laisan RIW. Prah nyo nriu prah laisan RIW. Te okay ku boleh sibun balari. Te menta ki viewers ki pajak pilayok sengau katu mo ya ke jing pensai nak kaliang ka jong i te menta balari kembaki wei ba penlong kan ki kenja online competition lane kinu ki kenja competition mo ki ju sim long hab ban submit ka form ki hab ban thit ka form kata te nak kaliang jong pi ba yedai bet kan nak kaliang jong pi donkam em long ban hab ban sim form lane ban hab ban hab siu by form lane hab siu by rung nam ta kini ki ba kwa ban sim benta I haba nga yang hang ne ban pli ka platform na ka banta ki riew donsap le se kila ban wan na ka longyeng ka ba duk kila ban wan na ka longyeng ka baru spa ngam tem handai kat ita ibarit jonga nga persang ban yarap free of cost ngan om sim ka ke ero namar ka de ka ba nga kwa ban ailat yaki bakin nang kiu syakman te setenat pelat balari kata ka mensim ka ba pidon hapi mentama ba pi kwa ban kentiu hawat kadai si benta ngai ngaju i ya kom gitu te to ya kata ngidon la ka jong ka jing so tu ka bor kar kom perkhat jongi rei ka ka ba pi penpau menta ka long sya ka ka ba snau tenat bat ka ba ai mensim na benta kitu ki samla ki badon ka sap namar ba kom ba pi ong ba le si kila bandai na ki long yeng long sem ki baduk bat ki baru spa mo katang klempep nginum lalat ya kom kita te to kendiat apa ya dei bat kan hadu kat no simpor ban ai price la ne ban penbenai ka result jong kan ne kat kum ka jing ya kran jong i menen ha ka meeting ngi ong bai da kumno lai benai ngin penya ya kan ne te ka result pat along ka ban code ajing submission kan code no arpo santarik benai jon te ya ka result final result ngin declare arpo lai tarik benai julai mentahi usnan to te menta ki viewers pila yos ngau bahaka arpo pra tarik menta u benai march nak kaliang jongka lari jongka Suchiang production YouTube channel ki pediang ya ka video jongpi kiba kwa banisim mentah how ka arplay terik jong benai julai nak kaliang jongka Suchiang Arts Entertainment YouTube channel in sapen bena ya ka result jong ki nong job la kidai manu kita kiba
yo ya ka first prize ya ka second prize ba ka third prize but dai tang ba ki yo ya ka prize ndai ki yo ru la long automatically ki la long lupa kita ki artis ki bansa ak ka film jong iba lari suciang in bansa ringdur sian in sa ringdur hadin ba indala dap ban pelat ya ka film komai jong hapoh biju senama te nakaliang jong pi ba lari to ka ka jing batai jong pi la ni ka suggestion at least mo kandiat pi bala don experience akan ka line acting telese nakalian jong pi kwa ban ai pasat ki sembo jingmut jing perkhat nam ta jong ki la ni ki keta ki suggestion nam ta ki ni ki bakwa ban simenta ba pin ai jingmut ki kandiat akan ka benta te hakabai de ba kan ne ngamut ban ongkop ne ma long kani ka platform ka banga persang ban play menta long kalong all are welcome kam da de tangi ki newcomers kam da de tangi ki nong kandong kam da de tangi ki nong sor lene tangi ki banang pareng tangi ki banang ka ktin khasi kam de all are welcome kamut wat udah khar ba saang ne Meghalaya la bandai mizo la bandai garo la bandai manipuri haka ktin lajong kila ban send ki video with subtitles with subtitles nang ba namar mangi kila ban keren kanu ka kentin kina ban ak da kanu kentin ri tang balong at least ki ada ke English subtitle pada kaju ka por long ki bakwa ban simenta hang ne kim da de banong tang kita ki newcomer phila ban long kita ki youtubers phila ban de kita ki bala mi teng haki music video handai pimpat ju ya benta haki film phila ban de ki bala ju ak haki short film ki bala mi ha youtube ki bala pau ha kamdan kata ka boundary ban ong na ba phila pau teng inom sha am all are welcome wala de u superstar ne superstar wala pau teng film kasiro lada phi kloi ban sibenta hakale ka contest all are welcome to stanat balawi kata te viewers phila yo snau katto ka jing pensai na kaliang jong ka suciang arts entertainment production kila pensai katto na kaliang ka jongki but nakaliang ka jong pi snau pha ban ye share ye ka video khnang ba ka video kan lech shaman iwe pe iwe ki rang ki thei don sap jong ka jylla jong ka ri khasi jong ka ri khasi jong ka bri nyau trap ka jongi namar ba teng kumba ong ka tin ka expectation teng ni expect bangin poi hang tei le se nginam la ban poi bit katu ka level ri la ban poi khendiat teng kumbon ong mo ki khna school expect ban yo 98% haka exam ri ka expectation let's say kala ban poi 98 lan ni kala ban poi 95 te menta ka ka jingmut lan ni ka ta ka sembo pasat jingmut nakaliang ka jonga kalong ba lengba ka ni ka kalat ka kabu ka ba nakaliang jong iba lari ila pli namta jong pi ki rang ki thei don sap let's say menta piyo ban simenta tang hapoh ka YouTube channel ba ka film ka ba insa shoot mo Henry ngim tipat ba lengba ka ne ka platform pila ban long kita ki star mo laki dei haki Bollywood lani ki Hollywood namar ba kumbanga ong mene mo la pi ka expectation ka shock kum ka expectation jopi la pi expect high ka mut pila ban reach ka tu ka level la pila ban reach kam hapoh te menta ngim tip ba lengba ka ne ka platform le se pila ban poi hakata ka level te kerman ba lengba ka ne ka lat ka kabuk share ka kaburupa kabana kaliang jong iba lari suciang idon ya kani ka jing perkhat ka babahan namta jong pi ki rang ki thei don sap kermen bar kan long ka jing kerkhu na ko banta jong pi pat kan long kalat ban kentiu sha ya kita ki thei ki rang don sap hang ne hapoh ka ri khasi hang ne hapoh ka bri nyau trap jongi te kublai sibun ba lari ya ka por ka jong pi kublai sibun ni pi ki viewers ba pila pelat ya ka por jong pi ban pet ya kani ka video but ka jingker pat jonga kalong let's say don na pedang jong ki viewers ki pet ya kani ka video let's say phim don interest dan phim don sap kani ka benta han rei share kani ka video khnang ba kani ka video kanum sakut hapi ki ba don interest dan ki bom don sap rei kan poi sakitu ki ba don ka jing angnut ki ba kwa ban sim benta ha kani ka competition te kublai sibun sa sisin ngin sai kan du pat ha ka wei ka video te nga klet ban ya thu episode kawai om tang ka prize money han rengin airo ka certificate of appreciation rangkat bat ka seal jong ki authority ki bakham dia te kuma pila yos ngau da ka jingkran jong i ba ps lang do ba teng ngi thmu bangin poi hang ne han re don ki ba poi tang 80% teng ngi kwa ban poi tang kat ne kat ba ubli ker khoi ngi bat ngi don hakata ka level ka bangim tip ngin poi chano ngi poi kham hai
Dengan ong dah kaketin pareng wat so shoot for the moon, even if you miss, you will reach among stars. Kublai shibun ya piki viewers bara.